Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. An bams mai ki khot ki balasha ajit thammai shakaying dorbar Garo Hills Autonomous District Council GHADC menta ka sngi. Sakhi kari India ya kajing yo COVID ka babun tam ha ka shisngi. Bat khlat iway na COVID khat khandai ha Meghalaya hanin ka sngi. Kentu ka sarkar India ya ba kajing ai dawai tika COVID. Kan shakta na kinu ki kendon lani ki jing perkhing ki bedai bat ka jing yada na u COVID khat khandai ki khubor ki babnia ki khot ki balasha jet thamai shakaying dorbar ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC ken sabams mai manta ka singi hakaba u Deputy Commissioner ka District West Garo Hills u Ram Singh un punya ya ka dorbar ka baningkong bat pentian smai ki arpu khandai ngot ki MDC kani yeng dorbar u Deputy Commissioner on penyai ru ya ka dorbar na kabenta banjit ya ulampang bathamai jongka GHADC kaban long haka arphoi tarik menta ubnai Hakawai pat kalyang kaseng NPP hadian bakala thau ya ka kanhun sinrop bat ki wei ki seng klem da kan thop ya ka BJP kala lej ban kam hakmat ulat ka jela bakala ban thau ya ka Executive Committee bathamai jongka GHADC kidon khat san ngot ki MDC ki balakan thop hakane ka kanhun sinrop ki balawan ban kam ya ka jingbun pa hakaying dorbar GHADC ka badon arpho khandai ngot ki dikhon hakabe dei bakane kaseng BJP kabala job na artili ki constituency hakani ka election GHADC kala kenno bakaseng NPP kala alam bakla ya ulat ka jela Bernard Marak ubalong UMDC ka tura bat kumjuru u Vice President kaseng BJP ulaong bakat kum kaan kabala panmi da kaying bishar haus nam arhajar kanu kaseng lani kaseng kanhun senrop kiseng kala ban job ya ka jing pen ijing bun pa tangla da kadon khat nyangut ki khot Bat namar kani kadaw kaseng BJP kan salit pensengau haulat bakam menjur ya kani kajing terwabuan pat. Kinong yalam ka BJP kila pensengau ru bahaduk menta kempat shimla pediang ban kersan ya ka Executive Committee bathamai bat kidang up ya kajing kedaw lenti na ka headquarter jong kaseng. Kari India kala sakhi ya kajing yo COVID kababun tam hakashisngi hakabaladon arlak 100,000 sanspa angut ki balayo thamma ya kajing pang COVID khat khandai henin kasngi dakane kajing don ki brio ki ba dang don hapaneng kajing pang kala poi shakumba khat ar point iwei phra nakashispa jongkitu ki balayo pang COVID nadu basdang Kidon Shipautali ki jela hakabakani kajing pang kadang yai pur step bha kenthop eka Maharashtra Karnataka Chhattisgarh Delhi Tamil Nadu Uttar Pradesh Punjab Madhya Pradesh Gujarat bat Kerala Katnat ka koi ka khya jong ka sarkar pedeng kalya thu baladan 6000 sanspa iwaingut ki balkhla nau COVID khat khandai ha ki arpasaw kan tabala dam bat kani kala kan tiyo ya kajing dan jong baro ki balkhla nau COVID khat khandai ha kari palat ya ka shilak 90,000 shispa san phaungut Kani katnat kalya thuru baladab ban ai dawai tika ya palat arpun riulak prapusaw hajar ngut ki brio hakaleng kari ha ki arpusaw kan ta baladab Ha Meghalaya ladon sa iway ibalakhlat na kajing pang COVID khat khandai henin kasngi bat dakane kajing don ki balakhlat na kani kajing pang ha kajala kala kiyo shakashispa san pholai ngut ini ibalakhlat no idei ibana ka district East Khasi Hills ka Directorate jong ka Health Services kalya thu ba Ladan hanyo pulai ngot ki belayo thammai ya kajing pang COVID khat khandai henen kasngi hakaleng ka jela ladan ru sa phoi ngot ki bela kwat bat kani kala kan tiu ya kajing dan ki bakwat na kani kajing pang hadu menta syaka khat 1,000 lai phuphrang ngot ki berang don ya kani kajing pang ha ka jela menta ki don hendrus pa praphau ngot hadu menta ki belayo pang COVID khat khandai ha Meghalaya ki long khat 1,000 praspa hanyo phoi ngot kani kadai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Laitili kijing belian bangi barong ide ban buat perkhing banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur. Penjenga iway na iway pan. Habay don lang hajo. Sait bahaya kikti bat betabahaya kakmat bat le e kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani kadai ko All India Radio Shillong inap teng biang bat ki hubor
Ka sarkar India kala kentu ya ki jela ba ki Union Territory hakari bakin pentikna bakam de bandan kanu ka jingta ya ka jing ai dawai tika ban ya dan o COVID khat khandai na ka jing perkhing ya ki kendon balabu ban khang ya ka jing sapriang jong kani ka jing pang. U Additional Secretary katna ka koi ka khya jong ka sarkar pedeng u Dr. Manohar Agnani u lapha ya ka shithi hakabe de bat kani shaki Additional Chief Secretary, Principal Secretary, bat Secretary jong baro ki jela ba Union Territory. U Dr. Agnani ulabatai syai ba ya ki jaka ai dawai tika COVID deban bu kerpang lakajong na ki jaka ai sumar COVID khnang ba kito ki bawa le ai inject kin light na ka basakta han na kani ka jingpang. Kaskol St. Peter's Higher Secondary School Pendeng Ray kan khang nakabanta sitayaw khnang banyada ya ka jing sapriang u COVID khat khandai. Ka principal jongka ni ka school ka sister Maria Quenta Wankar kala pentik na ya ka ni ka khubor da ka baong ba ka school kala hab ban shim ya ka ni ka rai ka bakerki ban khang ya ka school shipor namar kidon ki khna school ki be dei shipara bar ki tu ki be yo pang COVID khat khandai na ka te ka shnong kumta kumkalat ban yada yo ka don kanu ka jing sapriang ka ni ka jing pang school la hab ban khang no ya ka yamanta shitayo but ansapli byang ya ka ha ka arphon ritarik menta upnai. Ka principal jong kani ka school kalaya thuru ba ka school kampat chimla pentip ya kani ka rai syakatnat ka badai pen hendrai kala sngaw ba kalong ka badai ban shim ya kani ka rai namar ka jingpha jong ki khanna school. Karaj Bhavan Shillong kalabu ejahar lingba u Director General of Police DGP ka Meghalaya persya yakito ki basna account thok ha Twitter ha ka kerteng jong ulat ka jela u Satyapal Malik. U Secretary Sha Ulat ka jela Meghalaya ulapha ya ka shithi Sha u DGP ka Meghalaya ha ka baula ai ya ka kerteng ki account thok ki balalap ha Twitter ha ka kerteng ulat ka jela bat kani ka shithi kala thuru ba na kini ki account thok lapan mi buon ki kerwo ki ba penthok dak sniu ya ka nam ba ka kerteng ulat ka jela bat ka office ka jong u bat kim ya hap ai ru bat ka jing sngau ka jong ulan. Ka National Training Agency kalapan kenria ya ka jingale examen nakabenta ka Joint Entrance Examination JEE main nakabenta usnam arhajar arphuway. Ka jing pentep pai ba bala pelai da menteri kanat puli puthi ka sarkar pedeng u Ramesh Pokhriyal Nishank. Layathu ba ka National Training Agency kala shim ya kani karai namar ka jing kiyo konsan ke bayo COVID hakari. Khamashwa ka National Training Agency kala bu ban penlong ya ka JEE main ha ka arphunyo arphupra bat arphundai tarik menta ubnai hendrai hadian ba kani kala penken ria no ya ka tarik ba kala bu bat kala yathu ba kan sa penbnai ka tarik thamai kham hadian bat kata kan long khatsan sngi shwa ban penlong ya kani ka examen. Katnat ka koi ka khya jom ka sarkar pedeng kala thu henen ka sngi ba ka sarkar India kala dep plat pisa na ka benta ban bu ya shispa andru pu artli ki pressure swing adsorption PSA oxygen plants ha ki jaka ai jing sumar pat ba ki badon haman la ki jela. Ka jing bu ya ki PSA oxygen plant ha ki jela kan yarap ban kentio ya ka jing penmi ya kal air oxygen ban ai ya ki nong pang da kum ba shispa san pusao metric ton. Kani katnat kala thuru ba ki jaka ai jing sumar pat ba kilap diang sngo bha ban bu yakini ki oxygen plant haki ba kila kerpat ru ya ka sarkar India ban pelat pisa shu sana ka benta palat shispa tali ki bakum kini ki oxygen plant na ki shispa andru pu artali ki PSA oxygen plant bala pelat pisa ladak ban bu yaki haki lai pulai tali ki jaka ai jing sumar pat ba hadu menta. Bat katung ila poish ka bakut jang ka khubor ka balawan shipi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor ka taha ka por prabajing nya sa ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin Pareng ha ka por prashteng. Kani ga dai ka All India Radio Shillong.